Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ipiang sampai pi syaki mat kimat jongani ke janmiet sengini kong ka lai Tarik Lber arjar arpusan. Ini kami shwa syaki mat Khubor na ke Jylla. MLA jongga Voice of the People Party na North Shillong constituency uba Lber nongrum. Ula therting ya ke sarkar hing dorbar tauan jongga Jylla. Halor ke jingkentai jongka Meghalaya Energy Corporation Limited ban pentamai biang ya ke jing simwai jongba Michael NCM ya ke dolen nong lompong den kepadan haumyam. Uba Lber ula ong ba ke jingle jong ke sarkar kalong dah kampong bat ka peni penban baka kentat yo try muluk ka khot penban ya ki he sai pan ki panabar ban sengkam hangni lengba kata ka Meghalaya Invest Agency. Menteri ketenat boarding Abu Tahir Mondal ula ong baka sarkar kamsim lale da ka bor nrei kaya tikat kum ke jingi soy soskular baru ba Michael Sim naba ha ke jingi soy soskular la kren syai ba ladaka MECL kedon kam ya ke jaka kala ban simno ha kanu kanu ke poru ula ong baka sarkar kedon kam ya ki jaka ban wan ra ya ki kampen roy kumta ka hab ban simno nau ba Michael Sim ya kani ula ong balale lengba ka jingi sungtu jungmut lang bat uba Michael Sim. MLA ka United Democratic Party na Mukayao constituency uba Nujorki Sungo. Ulawan ra ya ka jingkli haying dorbar tauan ke Jylla hakaba yadai bat ka jingdawa ban ai civil subdivision no ya ka Lasken CNRD block. Haba jupap ya kini kejing keli usembut menteri rangba ke Jylla uba Presiden Tensong ula ong baka sarkar kadang eksamen ya kini ke kam. Uba nujorki sungo ula benrap biang ya kejing keli dak baong ba nadu usnem arajar khatpra ulawan ra ya kini kejing keli. Bat ke jupap ke bau yo ke debet badang eksamen bat ubu jing keli ke kata kejing ke sarkar baka hapan eksamen sa nadu u arajar khatpra haduk mentaru. MLA ke United Democratic Party na Mukayao constituency uba Nujorki Sungo ha ke jingkren jung ha ke yeng dorbar tauan jong Jylla ula dawa na ke sarkar bahaka thain mukro ka dei ban bu no ya ka tempulet lani ka border outpost ha ke jaka ba dei ban bu khnang bagi pai ba kin sngai na marba kumba ka long menta ka tempulet ka badon ha mukro kam ai jing sngai ya ki pai ba ula ajing mut ya ke sarkar bagadai ban bu ya ke border outpost ha mutha siang kwai ke jaka badon marsenda bat ka Assam khnang bagi pai ba kin sngai bat kin light na ke jing sya pendek ha ki bullet cloud jong ka Assam ki baju krong khajna na ki nong sok snong ka mukro haba ki let kit ya ki marret jong ki MLA ka All India Trinamool Congress na Dedeng Grey constituency Rupa M Marak ula therting ya ka sarkar hagi ba pun teligimat hagapor ba ya shimenta ban ya tai hing dorbar thawan ke Jylla halor ki jingkren ki ba ulat ula kren ha ka sngi sedang jong dorbar mang tingka Rupa M Marak ula kren ya ki mat kentup ya ka jingyo wan rung lightland ki priu ki banabar hagani ke Jylla jongi bat ki bala keni ya ka hok jong ki try muluk ula ong ba kat bompat la ban pentrekam ya ka airline permit namar ba kadang don ha ka sarkar India ka sarkar Jylla kala dei ban penklain bat ban pentrekam pura ya ka MRSSA khnang ban la ban telakam ya ka jingwan rung kertep ki breu ki banabar marak ula ong ru ba ka long ka jingle ran ki bakrau ya ka Jylla jongi khamtam hadien ka jingkren uwei na ka menteri sarkar India ba ka Jylla Meghalaya ka dei ka sa dien ba ka pule puti ula ong kumno ka pule puti kam kanom hiar ha ka Jylla haba wat kino hikai ru kim yo tulop ha ka por ka bobiang kum ta kim ban si ban trailang bat ki wei pat ki kam tang ban im ka yeng ka sem MLA ka United Democratic Party na Maukurwat constituency uba Renetok El Tongkar ula ong ba ki samla ki bitar ki pai ba ki kren sniu bat ki kren persya ya ka sarkar namar ba kimtip ya ki kam ba ba ka sarkar kalale ula ong ba kaladei ka por ya ka sarkar bakan penpriang leng ba ki Khubor leng ba ki YouTube ya ki kam ba jongka watla ka dei ban pelot da ka pisaru namar bahaga Pyrthei menta ki breu kim dan porsyo ban puli kot
Ki MLA na South Garo Hills District kila rai ban kerpat ya menteri rangba ke Jylla u Konrad ke sangma bania kren bat ke sorkar pedeng bakan penpoino ya kalenti rel syabag mara haba pentip ya kani haga Tarik Lber arjar arpusan u menteri ke sorkar Jylla u rakam esang maulaya tu bama u rengkat lang bat saungut ki waipat ki MLA na South Garo Hills District kin saya kenduk ya menteri rangba ke Jylla ban IT ya ke dorkas nak benta ban peniaso ya ke lenti rel na ben mendi pathar syabag mara kinong tray belas ni lani ki casual workers bala syabe kam na secretariat kilapan sangat shwa shipor ya ke jinge ki ke ba jai ke balalong hamadan malki shilong halor ke nongrim bakadang don ke dorbar mang tingka jong ke ying dorbar thau an ke Jylla kilapan tip ru bakin sabeteng biang ya ke jinge ki tat ondala kut ke dorbar mang tingka jong ke ying dorbar thau an ke Jylla Kia jaka pule politeknik kepadon hak senong mau urs air West Hills District kampat tre kam setia mentala khat riu snem wat habala dep shna hadin bala dep mang pisa da sorkar pedeng lengba katanat Ministry of Human Resource Development nadu usnem arhajar kendai la sakhiru bagane ke jaka pule kala dep yeng bat kala ru ban ong ba ki babun ki benta jong ke jingtai lala ban pendep hendrai 4 la setia ban pentrekam haduk menta ki khot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People West Hills District kila lek bani kenduk yau Deputy Commissioner jong ka West Hills District uba Garrett LNS Daik ban panjing mesyai halor ke jing pempat la ban pentrekam yakane ke Islam pule Kayeng Bishar Guwahati High Court kala ajamin yau Chancellor Jongka University of Science and Technology Meghalaya u Mahbubul Hok hadin bau la syakem haki pulit ke Jylla hagabay day bat ka kes santusau stroke arajar arpsan bala register ha patharkan di Sri Bhumi nre yaka kes santusan stroke arajar arpsan ke baar labu sngi ban syong Bishar haka Tarik Lber arajar arpsan ka Drug Reduction Elimination and Action Mission lengba u Mission Director ba Francis Karsiyeng kala lum la lang ya kikme kikpa jong ki samla ki palangop ha ga jingkerni di drug bani peliu jengmot halor ka jing jong kikme kikpa rengkat ka jing ya don lang jong ki counselor ha ga jing lang ka balalong ha conference hall jong ka office social welfare hanong ba shalong Uba Francis Karsiyeng ulai tu uba ke jingtmu galong kum kadak ban aim sim ya kikme kikpa ke baju syapek be event ha ka emlang salang lada don kikon ke balangop ha jingkerni di drop Kidkhot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Southwest Hills District balalam khmat do president uba Kenneth Soshang kila hiar syakashnong auro Southwest Hills District ban no sniang da kitiar syat bat kineps ai ya ka wei galong yeng ka balangat ha ka apot plu yeng laban pen kan mau ba yeng jong ba bat scam ramsi bat ka kong silinda thong ni badon laingut ki khon kala kala de pei hadien ba ki thli ding barhem ki la bam do ya ka yeng barok ka wei ha ka khat khandai tarik u rampang arajar arsan UMDC Barim juga mau keruat constituency uba Karnes so syang ula lumlang ya ki kena samla jong ke senong rang dekau bat ya ki nong elam jong ke sports club ban IT ya kamaran futsal kabala shna ha ke jingbang pisa ke bokot San Paul lak tengka kabau la penyo na ke Khasi Hills Autonomous District Council ki samla jong ke senong rang dekau kila penpau ke jing sngongu ke bakrau ya uba Karnes so syang ubalala ban penyo ya kene kemadan yelek kai ha kene ke senong ke badang sa dien bha ha Southwest Khasi Hills District ka Muay Thai Association of Meghalaya kalapan jing kersian pisa na ke sorkar Jylla ban bay ke jinglot jingsep na ke bentaki kendai ngot kinong ikun jong ne ke kenhon bat kentup ya way u official ban le ye shimenta hakaran san ya kun balatip kum ka IFMA Senior Men's and Women's World Muay Thai Championship Elite but under 23 kaban sedang nado ka arfu artarik ujemang hado ka shitarik ujeliu arajar arfsan ha kemer Antalya Jongari Turki Yakaduya Trailblazers Adventure Training Academy la play pipe ba da u working president
jongka Meghalaya Olympics Association uba John Karshieng harengkat ka jingsa hilang jongkit khot ka dorbar sinong sorangkam uba Gerald S. Duya uba laseng ya ka Duya Trailblazers uba long ruway na ki Eco Tours Operators ang Meghalaya uba Prangkupar Karbamon bat giwe kani ka academy kadai ka Islam ka penengkong Meghalaya bat hakatan cetai lam ingi ba ajing hikai pentibet lengba ka Adventure Tourism Training Center ki jing hikai kum ki tour guiding, caving, canoeing, water safety, trekking, first aid but CPR certification. Mentapan ini pai syakimat Khubor na Kylleng ka Enforcement Directorate kala pak show cause notice sya ka 197 Communications Limited ka badai ka company ka penya ya ka PayTM namar ka jingkeno bakala penken ya ki kendon jong Foreign Exchange Management Act khat khandai spa khandai phukandai ka basong dor hado nrew spa khat wei klor tingka lapan jing syai nakani ka company hadin balayo jing tip bakala pelut pisa sya Singapore klem da pentip sya ka RBI bat ki don ru ki company ki banabari ki babai pisa yakani ka company ban penhe ya ka kam jong ka ha India yakani ru lale klem ka jing tip jong ka RBI u sembut menteri rangba jongka Karnataka u DK Shivakumar ulaong ba u president rangba jongka seng congress Mallikarjun Kharge ula betha yakinong yalam jong seng Kongres ha Karnataka bakim dai setia bania keren ya ka menteri rangba lani bania sam ya ka syuki menteri rangba bat ya kani ka parti kam tre syu bania keren kani ka jing betha u Kharge ka dai hadin ba u virapa moili ula kop ba onom dan bala ban khangla ya u ban shimti ya ka syuki menteri rangba hadin baka BJP pat kala keno baka jingkren jong moili kathau ya u Shiva Kumar bat ukwa ba u Shiva Kumar un shimti no ya syuki menteri rangba naru benai no pra mentau snem urangba brio ubala saupo snem karta ubana Uttar Pradesh ula bathat ya la ka jong jing im da ka bakeno baka pulit kentai jong Central Industrial Security Force ha Karnataka kala le klam akor bat kala thok ya ula le yakani ha kamera jong ha hotel nrei shwaban le yakani ka kam ula ring video yala de bat ula pelai ha Instagram ki pulet gila pentip ba ka basya keno kadai ka assistant commandant jong ka CISF kila ong ba kadai ka brio ka badon lock nrei ka don jinge dai sop pan uni brio ki pai ba ha Odisha gila bitar namar ba ka wei ka kentai ka banabari kala draw tatu halbong jongka daka dor jong Lord Jagannath kila don ki kenhon ki balalek ban ujor pulit persya ya ka dukan ka draw tatu ka bala tip kum ka Rocky Tattoos ka badon ha ka than Sahit Nagar ki pulit kila register case ya kani ka dukan kadaw bala ujor persya ya kani ka dukan kadai namar ba ka jing draw tatu daka dor blay halbong jongka prio ka khta ya ka jing sngo niam jongki prio nrei kham hadien kani ka dukan bat kumju ru kani ka kentai kala pha ya ka jingpan map jongki lengba ka social media arsngi hadien balalap ya met yap jong ka nong trei ka seng congress ka Himani Nirwal nakawai ka suitcase ha Surak National Highway ha Haryana ki pulet kila kem ya wei breu bala tip kerteng kum usachin ubala phla ba ula peniap ya kani nakadaw ka jing berngem penjak buram jong ka ya u bat kadawa pisaru usachin udai badon jinge dai sop bat ka Himani ki pulet ki lapru ya ka mobile phone jong ka Himani na ka brio ka baju don hasanda bat u Rahul Gandhi haga por ba ponlong ni ka jingya yatra mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng ka Pyrthei kat kum ka jinglum jingkhen jong ki kenhon wat bnia kilalap ba hau benai rempang mentau snem ka jingyap brio ha Pakistan namar ki kam pentrim jong kileno kila kieu ba ka Pakistan Institute for Conflict and Security Studies kalalap ba hau benai rempang kila don nyau pukandai teli ki kam pentrim jong kileno bat hakini ki jingja kila don san pusan ngut ki riau pai ba bat sau punyo ngut ki pulet bat ki sipai ki balayap nalor kata ki don patsa shispa arpun ringut ki bala mensa
Presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky ulapan pau ke jing sngongo ya kan United States of America namar ki jingerap ki ba kala the hagisni ki ba ka Ukraine ka don pedeng ke jing na ka thma pedeng ke Russia ka padang ye biteng hado mentaru. Zelensky Ukraine kene arsni hadien pala mi ke jing per jing mo na pedeng jing bat President Donald Trump. Ula ai kublai ru ya kiri Europe ki bala yarap shikadai ya ka Ukraine hakapor bakadon hapdeng ka jingjinjar. Hadin bala syukhang dam no mentala shisnem shiteng baro ki skol ki badon hakithan shatei jongka Israel kin play biang no. Daw bala hapan khang yak skol hakithan shatei jongka Israel kadai namar baka don ka jingi kan at ka bajur hapdeng ka Israel bat ka Hezbollah hak hapot jongka Lebanon. Kidan hado kat arajan rius pangut ki kena pule naki shispa khandai pesan teli ki skol ki belasyak ta haki saupulai teli ki snong ki badon haki than chete jongga Israel. Ki nong yalam naki reset ni kambon naki ri Europe ki la shong jingalang ha London nagbenta banyakran kumno ban punkut no ya katma pedang ka Russia pat ka Ukraine. Ya ke jing yalang la penyai do menteri rang ba do jong ka United Kingdom Keir Starmer. Kadai ru ke jing yalang balalum kerki ban syong perkat kumno ban yarap ya ke Ukraine bahkan yada ya la di na ke Russia hadin bala mi ke jing yania ke bajur pedang presiden ke Ukraine Volodymyr Zelensky but presiden ke US Donald Trump. Vice President jong ka Iran Javad Zarif ula resign no na ka kam vice president. Kani kadai kasin ka baar ba uni nong yalam unpa ya ka shiti resign. Ulaong ba ulale ya kani leng ba ka jing pata jong ka yeng bishar bahakli do jong ka Iran ba umdei ban penkia jing mut tan yala di bat kari ka don kam ba unlek pai biang syaka kam hikai hai university. Ka jing resign jong kadai ru namar ba ka jing persya jong ki babon ki nong tauan jong ka Iran ba unbat kum vice president. Kadau kadai namar ba uway na pedang gikon jong uday uba penkelaya lade kum nong syong snong bapura jong ka United States. Ito kilong kimat kublay.